Tang lai spa san phau shirung weng we kwai bat harangkat shibun teli kikusnam. Kat ba hakul kidra pan arspa tangka kawai bat lai spa tangka arteli. Kublai shibun ni pi ki perlok rawan bara ki bajustunat bat page ya kene ke video lembah jong une u channel. Bat menta aling ini page ya kene ke cimpumna syai ke caka bat kumta terter sngobha share lem sik perlok jong pi kenang bah perlok jong piru kinyo i ya kene ke cimpumna. Cing kop khoi dakha ban penjai dai bat ti bo phang ibadai ri utrai jong te kapung ka chaka kan dai lo lai langkon hapung ju iba ti bo phang ka tarik ban khwai ka dai ka san tarik banai khot we ar cha fly ka badai ru sni sende bat ka por ban khwai ka dai nadu ka por shpo ba che mestep hadu ka por khat ar steng sni bat ka tiket ha ka tiket sni kumbangal dep ong nadu basdang jong ni video ka dai live pasan phau shirwang we khwai bat ki khusnam bat ki long kumne harum baneng kong unyo ya ka song pisa ka bahadu silak tangka tang nakalai spa san phau shirungang we khwai bat ka kerdan baar san phau hajar ubalai ar phau hajar ubasaw phau hajar bat hadu ubasan undeng yo san hajar tangka ki consolation haganeka cingkop khwai dakha ki don hadu kumbalai puterli kata marmar shi hajar tangka marwei bat hakadek kesngi kan don ru kalukidro kam dai e tanam benta jongki rawan henre ka dai ru nak benta jongki paiba kat ki bakwa ban leja ka dai ke caka ka bai tiket jong kalukidro ka dai aspa tangka kawai bat lai spa tangka alteli ya oban kong unyo ya ka song pisa ka bahdu silak tangka bat ka kerdan ka baar 10 hajar bat ka kerdan ka balai san hajar na lol ki duk harim babon adap the thmai sau kontar haka alp kundai tarik nai besh pau ar cha fly na duk por sau beche janmien en sim ching tho ya bara ki cha dakha laj no ka kha savakam la ne ka dakha he kle en sha ban sa ching bam kan bom pat dei ka par khwai ka pol ban rung shakate kapung kan dei haka sau tarik banai ba khwai ar cha fly haka pol kha ar beche shi teng sngi si sin baladap ki price kirwan kim de shu ban pentut ya ka chinge kop khwai dakha ai ba ka chinge kop khwai dakha kan ya bet chakman bat nak benta ki ching tip ki bakhambania pila ban phone ya kini ke number ki button hakane ka poster ditangkane hek video khublai shibun min saya syambang pat hakawe ka ching pemra khublai ya pi baro